Paralok parajor, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong ngi. Ha kane ka video ngin wanrah sha phi ïa ka khnatang u khun Khasi shaphang ki khun bymkohnguh. La don kawei ka briew kaba don saw ngut ki khun bymkohnguh sneng. Ki im tang ban ïalehkai naduh dang step haduh ban da miet. Ki pynjakhlia ïa ki sopti sopjat da ka ktieh da ka sbur. Ma ka pat ka sait ka pynkhuid ïa ki. Ki pynjakhlia ïa ka ïing ka sem. Ka kmie pat ka sar ka pynkhuid ïa ka ïing. Ka kmie ka leit kamai ban ïoh ka bam ka dih. Katba ma ki pat la ka la ïalehkai baroh shi sngi shi sngi. Ka kmie pat ka trei khlem sangeh. Katba ma ki pat ki shu khmih bad kim ju ïarap ïa ka kmie. Ha kawei ka sngi ka la pan um na ki, hynrei ym don ba ai. La ka kyrpad ïa ki katno katno ruh ym don ba sngap, ym don ba ai. Ha kawei ka sngi u khun nyngkong u la sngew thngan bad u la wan wad jingbam. U tang shu rung hapoh ïing u ïohi ïa ka kmie ba ka thiah ha jingthiah. Bad ka kup la ka jaiñkup kaba ju kup kaba dei ka snieh skei. Kyndit kynsan kata ka jaiñkup ka la kylla sner. Mar kumta hi mih sa u tdong, ki thapniang, ka shyntur sim, ka khlieh sim bad ka khmat sim. Kata ka kmie ka la kylla sim bad ka la her bak bak. Ko hep, ko hep, la byrta uta u hynmen. I mei i la kylla sim bad i la her noh. Mar kumta kita ki khun ki la ïabeh. Ki da byrta, mei mei, ngi la wan lam ka um, ale noh seh mei. Kuku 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 kuku. Ka la pah ka la kdir khun ka por, ngam wan phai shuh. Man ka sngi ki khun ki beh ïa ka kmie. Lyngba ki khlaw ki btap, ki riat ki ram, ki la mynsaw mynsnam ïa lade ba ki ur ba ki hap ha ka maw ka ding, ha krem ha kroh. Hynrei kim lap shuh ïa ka. Kumta ngi dei ban burom bad kohnguh ïa la ki kmie ki kpa katba ki dang don hangne ha sla pyrthei. Ïoh hadien ngin sa babe ynda la dier ka por.